khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ki kynrum kynram kiba la mih ha ki khyndiat taïew bad ki bnai ba la dep halor ka tiket lucky draw jong ka Chiyung Multipurpose Society, ha kaba ka la don ruh ka jingleh thok da ki arngut ki khynnah samla kiba la wan shakhmat ban leh mynleh ha kaban jied ïa ka tiket na ka bynta ka khusnam kaba nyngkong lane ka first prize kaba dei da ka truck dumper. Mynta ka kynti na ka liang ka kynhun Chiyung lyngba u president jong ka society, u Bah Kynpham Lamurong, u la pyntip sha ki paidbah ba kum ka kynhun, hadien ka jingpyrkhat kaba janai, da kawei ka jingmut ki la rai ban pynkhalai biang ïa ka lucky draw kaba dang sah jong ka first prize kaba dei da ka truck dumper ha ka 31 tarik u Risaw 2024 ha Salini Colony, Bosco Pnar, Mihmyntdu, West Jaintia Hills. La ong ruh ba kan don ka program pynsngewthuh paidbah ha kaba ïadei bad ki kam thok kam shukor bad ïa kane ka jingpynkhalai ïa ka first prize, ki paidbah ki lah ban peit live hapoh ka YouTube channel jong ka Chiyung. U Bah Kynpham u la pyntip ruh ba ka daw kaba la pynslem ïa ka Chiyung Multipurpose Society ban pynkhalai biang ïa kane ka truck dumper ka dei namar ba ka aiñ ka dang pynlong ïa ka jingtohkit bad dei ruh halor ka jingïai ap ïa ka jingbit kaba kum ka kynhun ka la pan na ki bor pynïaid district. Ha kajuh ka por, na ka liang u president jong ka society u la pynpaw ruh ka jingkhublei na ka bynta ki paralok baroh kiba ïai bteng ban ai ka jingkyrshan ïa ki kum ka kynhun, wat la ki don shibun ki jingkynnoh bad ki jingkynthoh ruh, hynrei da ka jingkyrshan jong kiwei pat ka la pynlong ïa ki ba kin lah ban pynïaid biang shakhmat ha kaban pynkhalai biang ïa kane ka first prize lashai ka sngi. Hello ki met kynthai ki met shynrang. La bun ba kylli ïa ngi lano ngin pynkhalai biang ïa ka tiket lucky draw, lano ngin pynkhalai biang ïa kane ka dumper. Wat nym tieng, wat nym khuslai, wat nym kyrkieh. Namar ba lashai hi ha ka 31 tarik jong u bnai October 2024 ngin sa pynkhalai biang ïa kane ka tiket lucky draw, ngin sa pynkhalai biang ïa kane ka dumper hangtei ha Bosco Pnar ha Salini Colony, Mihmyntdu. Ha kata ka sngi ruh ngin sa pynlong da ka awareness program halor ka scam, halor ka fraud. Ba phi ki paidbah phi lah ban peit live lyngba ka YouTube channel jong ngi, 11 baje mynstep shaneng phi lah ban peit live. Ha kata phi lah ban sakhi ban peit mano ban jop ïa kata ka prize, mano ban jop ïa kata ka dumper. Te la bun ba kylli, la bun ba call ïa ngi, balei phi sngap jar, balei phim pynmih video, balei phim ïathuh paidbah kumta kumta. Kawei ka jingpynshai na liang jong ngi ka dei ba, ka dei ka na daw ba ngi aiti sha ka aiñ, ka dei under investigation, ka dei ruh ba ngi la pan permission, ngi la pan permission da ka aiñ, te don bok ka kiba halor ka aiñ ka la ai bor ïa ngi ban pynkhalai biang, ban ïoh ban redraw biang ïa kane ka tiket lucky draw. Ngin sa pynkhalai biang kumba ngi la ïathuh ïa phi naduh katu ka video, katu ka video ngin sa pynkhalai biang da ki juk ki tiket. Te khublei shibun ïa kito ki katto katne kiba kyrshan ïa ngi, wat la bun kiba kynnoh kynthoh ïa ngi, bun kiba kynnoh kynthoh lyngba ki comment, lyngba ki message, bun kiba tim sih ïa ngi ruh. Tang ba dang don ki katto katne ki subscribers, kito ki nongkyrshan jong ngi kiba dang kyrshan, kiba dang ïeit ïa ngi, ki wan text, ki wan call ïa ngi, ki dang ai mynsiem ïa ngi. Te khublei shibun ïa phi. Te ïa kito kiba kynnoh kynthoh te leh shuh kumno, ngin ong shuh kumno, dep sha to. Tang kata hi. Khublei shibun.